meghalayapost.news. Te nangtu ki shim duh tu maw hi ki kawang shitu sha jrong. Oi. Ki shim duh tu ju maw hi ba ki kawang nangtu ki kawang shitu. Sdang tu, sdang. Sdang ni ba ki pynshrai te. Da ka mynsiem jong ka jingshlur bad ka mynsiem ban don lade ban kyrsiew thiah ïa ki para doh, ki para snam ne ki trai muluk, ki trai jaka ha ka jylla, ka Khasi Students Union mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka sngi kyrsiew ri lane ïa kata ka Khasi National Awakening Day da kaba ïaid paidbah na Bharat Scouts and Guide Laban bad pynkut ha Shillong Vidyalaya Secondary School Lumshad Sngi. Kumba la sakhi ha kane ka sngi kyrsiew ri ka KSU, ha ka jingïaid paidbah la don ruh ki jingïakong maw bad ba la jan mih ka huri hura, hynrei ki nongïalam ka seng KSU bad kiwei kiwei ki seng kiba la ïasnoh kti lang kim shym la pyndem bad ki la ïaid shaphrang ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop kum kata ka sngi ba ki kyrsiew thiah ïa la ki para doh ki para snam. Ha kane ka sngi nalor ka jingdon u President ka KSU, samla Lambok Starwell Marngar, bad ki nongïalam ka seng kmie ka KSU, la wan ruh ban ïashim bynta ki nongïalam naduh u Bah Samuel Jyrwa, Chairman ka NESO, u Bah Sadon Blah, President ka HNYF, u Bah LDN Lyngdoh, General Secretary ka FKJGP, bad kiwei kiwei ki nongïalam seng bhalang bad ryngkat ki dkhot ka jaitbynriew naduh ki longkmie ki longkpa bad ki samla kiba la wan ban kyrshan ha kane ka sngi kyrsiew ri. Ha kane ka sngi la ai jingkren ruh da u samla Lambok Starwell Marngar kum President ba rangbah ka KSU, uba la ban khia ïa ki para doh ki para snam ne ki trai muluk ki trai jaka ban don ïa ka jingkylli namar kumba long haduh mynta kum ka jaitbynriew ngi dang shah teh shah khum ha ki briew kiba nabar ba ka KSU ka dei tang ka nongkyrsiew thiah ïa ki samla ba kin hap ban leh ei ei na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi dei u Khasi da ka snam bad ki nong India da kaba shah pynbor. Ïoh lehse ngi klet ban mar kum kine ki sngi ngi dei ka don ka jingïalam bakla. U Tirot Sing, u Woh Kiang Nangbah, ki khlem shah ïa ka jynjar, ki khlem len lade namar ka jingim lade, namar ka ri India, hynrei namar ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Hapoh ba ïakhih ma ki pyrshah ki phareng, nga trai ma Mahatma Gandhi pat phohsniew ban ïakhih laitluid ïa ka ri India. Hynrei kum kine ki sngi la sdang don bad ki pynsngewthuh bakla. Nga kwah ki hep barit ba kane pateng ka jong ngi ka dei ban tip. Namar ha kum kine ki sngi ngi kum ka jaitbynriew ngi dang shah teh shah khum ha baroh ki liang. La bun tylli ki snem ngi ïakren shaphang kata ka ILP kaba ngi pynsngew sha sorkar jylla, lyngba sorkar jylla, sorkar India, hynrei kaei ba la leh ka long haduh mynta kumne bad sngap jar jar. Ka jingkang sla i khun samla ka liang jong Bri Hynñiewtrep. Nga sa wan buh u jingkylli hato ngin kut ban kyrsiew lane ngin leh da ka kam nangne shakhmat. Ka KSU ka dei tang ka nongkyrsiew. Bad nga kwah ruh ban ong i khun samla, ka dei ka por ïa ngi ïa kaba ngin mih shakhmat ban leh ei ei, ym dei ba ngin mih shakhmat tang ban woh bad kynthoh ïa kaei pat kawei ki samla ki la leh. Kane ka por, kane ka sngi nga sngewbha ban ïa pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba kane ka ri ki 30 sien ki 18 doloi, kane ka ri ba la kyrkhu kyrpang U Blei bad kam dei ka ri jong ki nongwei. Ka dei ka tyrpeng bad ka sangti jong ki khun jong U Bri Hynñiewtrep, ki ban pynthikna, ki ban sumar ïa ki khurit jong ka bad ban sumar ïa ki nongkynti jong ka bad khamtam ïa pynneh ïa kata ka riti dustur bad ka snap ba kyrpang ka jong ka. Ha ka jingïaid lynti khamtam ka mynnin nga nang ïoh kawei ka message na wei ka WhatsApp ki ong ka KSU ka la shu kyrsiew kyrsiew hynrei ki bun kiba ïohthiah. Nga ong tang kane kawei, ka KSU 48 tylli ki snem ka la ïaid ka jingshakri jong ka bad kan ym man thait hi ruh ban ïai kyrsiew ka jaitbynriew nangne shakhmat. Ki jingma ki ap ki ha bun rukom ngi sngewthuh haba ngi kren ki issue bapher bapher. Na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam. Kin sa ong lait kine shu heh tang kane, ki heh tang ka tangam. Hynrei nga kwah ban ong ha man kawei poi ka jingïakhih ba ka seng ka shim, ka long kim ju duh ki dkhot jong ka KSU. Ka jingkylli ka long ngim shym la pynlong tamasa ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada kita ki paradoh parasnam kiba im sngi ban kynthoh ban woh, lada ki ai ka por jong ki tang shiteng ka jingim jong ki ban shakri ïa ka ri ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong ngin ym ïohi mynder shuh hapoh jong ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ka juk, kane ka ïa kaba ngi im, kane ka juk ngi hap pyrkhat thymmai kum ki khun samla nangne shakhmat. Ki jingma ki ap, ka jingjyllei jong kita ki mynder, ki poiwir hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ka long ba ma haduh katta katta. Hynrei ka jingshyrkhei kaba shyrkhei tam haduh ki sngi long ka jingïapait ïapra. Mano ban pait bad mano ban pra, nga sngewbha ban ong don mano re mano sha lyndet. Hynrei tang kawei nga kwah ban wer ïa phi ki khun samla, ki longkmie ki longkpa ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. To ngin sngewthuh, to ngin pyndonkam hok ïa la ka jong ka lyngkor, ïa la ka jong ka iktiar, ba ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep, kiba khih ba ksar, kiba ju kren na ka sngi sha sngi ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong, teng teng ngi ong ngi ïakren ïa ki issue bapher bapher. Haba ngi kynra ïa ki mynder, la pynsyrtap da ki mukotduma ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ban ong ym don ba ïohi ïa kata jingtyrha jong ki samla jong ka ri. Kin ïohi beit tang kumno ban buh bad kumno ban beiñ. Nga sngewbha ban ong kane ka ïa, kane ka por, nga sngewbha ban ong dei hangne pleng sa ïoh bor ki mynder ban rung bad ban leh trai khlieh hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Namar nalor kita ki mynder ri, pleng la mih bun ruh kita ki nongdie ri hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kane ka ïa, kane ka por nga sngewbha ban ong, lada ki khun samla, ki paradoh parasnam jong ka Bri Hynñiewtrep kim kylla thiah kylla dem, kim pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Kaei kaba la jia, kumba kynmaw Bah Sam, kaei ba la jia te hapoh Tripura, ka sa jia long hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. MeghalayaPost.news.